Kani gade ka Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Hadin ka jingi kendo ya ka high level committee hakini ki khendiat sngi balala hanin ka sngi pat ka khanyo terek unai lor ka kanhon jong ki khatar tli ki seng bhalang bakan thop ya ka HYC HANM bat kiwede kilalet ya kendo sayo CM jong ka HADC uba HS sela banten ro sana ka HADC hakabede ba ka jingdawa penkrea no ya ki jai benre harjan na them yo maulong shilong nakalang presiden jong ka HYC ba Robert June Kharjarin habaikan berkinung putai kebor hadin kejing kendo yo ba shela ulong ba ka badan kam menta kalong kejing stho jingmot lang hapadang USM ka KHADC bat ka sarkar jela khanang ba kejing temu banweng no yakinong trai jong ka Shillong municipal board bat ki batrai hakiweiru kitnat sarkar ki basa atham yo molong kanlong ka basaiso hadin ba ka nakaling jongi la kendu ya ka HLC high level committee nakaling sarkar dan ba ka HLC kala pentip ingi ba ka kam ban penbit pengbiang ya kani ka jing le ya kalan survey ka jing penbiang i kot kisla bat kham tam ka identification ya ki bru ki basong basang tu kala jandep bat kala poi hadu khandai 4% ka basa ka di 10% di ngila yo jing tip mulum bala ba katu ka area kembang tip ba om baro tu ka area ka hap ha ka area sarkar kita ni katuk ni kiban hap haka area kiban hap ko diskonsil ni po musim ya ka ba ka don kam ka jing sung thu lang jong u sim ka ki CDC ban jong government ban evic iki im kwa na liang jong khat arseng ban yu i ba anda la pendep ya ka report anda ka HLC kal aya ka report kan mi sa ka jing ya keni ba kan ni kan mi sa kajing ya pekar jemut apa deng jong sim ke CDC bat jong state government ka yo state government ko ong bakani jonga yo sim ong bakani jonga ka diskonsil ka ong kani jonga tinggi ni ola da kan don kum kata se kan nang sabang pen suki susu ya kan ni kajing be no itu gi da kharang tu tinggi kentu ya ka diskonsil bakadi bandon ya ka understanding la ne ka di bandon ya ka jing suthu jumut ka basai bat ka bajanai apa dengan diskonsil usim bat government kanang ba kanom dili shu ya ka ni jing wengno ya kitu ki dakhar na ka tu area kata ka di ka ba nikong ka ba arpat ka ba ngi na kaliang ka sengila ong ya u CM kalong ba na kaliang jong ka diskonsil kam shu kam nom di ban shim yala di tangkum ka consultative members hakane kam hari ke di ban sim aktif ke di kam ke di ban penbor ya kene kam ya government baka di ban speed it up lan ke di ban pen kloi wud ya kene kam marba nginom ke diskonsil ru ka represent ya ki rilum ti ke di ban sim kia wat ban penbor baka nang pen kloi susu ya kene kam kini hidiki artli himat ke bangi kendu ya UCM ta bat istunak long ba nakaliang UCM ayah ka positive respond bat ong ngi bo un sim kia kene kam ban ong ya ka HLC ban penbet ya kene kam bat haju oporo mauru ong hi ba kwa hi ban don ke jing suthu jumot ka ba sai ya padeng jong lightly ka UCM diskonsil bat ka sarkar ha ka badi ya bat kene ka kam